Macam perang keluar dari Uni Terap. Was tang let thupan ngan nei kwa sniu nga bam brio was tang let thupan ngan nei kwa sniu nga bam brio yo poi kai hin rio put support clear Ubrayo la nang kiu che drong ka por ka nang net Inong perta ki ang klung baro si kinder tet Ukso ha jing lingo utay hang tay snap ki jan Kriem kayo trong seng hang ta kam yaw thakalen yar Kush nong ko tha was ka ni ka dei ka jing pen ra ha phoi ha war ka ni ka jo ka sur ha mau ben na ka jong te la ka jong tung ngin nang ba so sarong ban tren ka tin ni mei tung min phi ke ya ki rong phong bakash nong u kha si ka dei ka ni ba jong shitam Ni day bang ra ni day bang tur kung nong yarang Yang pila penkang, ya pika tola biang, om dai rotang mati, ngan lakat no kumati. Yang pila penkang, om badung nam sarang, hurai wala pidung, kadon hujong akampang.